kachingap chungi amen. Hakmi along kashakri utrai. Kublay ko Maria, dapla kachingay utrai do matpap la kakui panap tegintay. Malakar kuyo so kakpo chung pao Jisu. Ko Maria pakuyo kami chung blay duduay ng ta chungi kanong pop. Menta badhakapor kachingap chungi amen. Barkaktin kalawalang do. Kublay ko Maria, dapla kachingay utrai do matpap la kakui panap tegintay. Barlakar kuyo so kakpo chung pao Jisu. Ko Maria bakuyo kami chung blay duduay ng ta chungi kanong pop. Menta badhakapor kachingap chungi amen. Duduay na kabanta chungi kanong kablay bakut. Dongin ya duwai ko try kapat ya me to take chung a chung me hapok de no chungi ba mangi ba tip jag chung long dok Kristo kun chung me na ko bor chung el tak sha shtong bag ni pna chung u in posh ka brom na kachmi pa daw ju Christ try chungi amen ki jing duwai stamp singo bhadam ko siu nga mani ya me ko blay chung nga ban ite me na duk no chung nga baro nga singo ngu ime na mar me la taw Iti me kam chunga menta kasngi doira pega banle ka mon chung me bar banang kamburom ye me to sumar nga nakapop at chis new baro kajinga e chung me kalong barabor bangak being a sem but kilok yu chunga amen kajing duwa utrai ko khapa chungi ba beneng kalong ka bukut ka teng chung me kanwan ka hima chung me kalong ka mon chung me ha khandeu kumba beneng to ai ngi menta chung bam chungi ka bala kasngi but ma bingi ke rengkang chungi kumbangi ruhi ma peke bless new wingi but wadela mingi shak jipin shoy handrai to peladingi nakapas new amen kajing duai kajinget ko blay chunga ngangit skem kita ki aka baro ya ki ba mame da kabalang kathili bukho chung me mihikai ngi banget namar ba mame ko ba jishahi ka bom chukut but ka bom la ban bakalamit pan pau kita kajing duai kajing kanmen ko blay chunga tag jing dawa Jesus Christ ngakan men benyo image ma bela ki pop ya kajing chung me bajing imbom chukut namar mame ko blay dum bor baro besin e bar bishisha melakular kita kajing duai kajing it ko blay chunga ngi de me na do kutundut but na lord ki aka baro namar ma mimlong pa chunga pabhatang bat bitam nagbanta chung ling ri ro parmachan ulok nang shun kumbay la dehi kajing duai kajing sngosi ko blay ko kanra chunga slai na do kutundut open sin nga pansmusi yami bob how bit bar balortam yaw bangat in lord ki aka baro ngani si ka pop ngala ko chumbut apin bed no la kajing in mapas ngsi shu yami kublay kos im kukmi jisnai kajing kajing jam chung kirmen chungi Lesh pang pertanyaan kunjung ke im. Ya kibala perengkang par shapang udah beres nusi. Badak bayang Maria bakuyo kini jomble to wine of tajun kinong pop mentab hagapor kaching yap chungi amen ka buram how pa but how ai sngob hayang
baru kun baru mensim bakui kajin ai jong try jong yu Jesus Christ bar kajin I jong ublei lemar kajin ya slok jong mensim bakui kindon bor rengkat bat pi Kadat piru. ngakwa bangin ya duai kerpang nak benta kini ki kena semla jong katem riboy jongi ba yalum lang krui mendaga sngi ban ya jit ikinong kirkam ki bat mai ngiduai bau mensim bukhuj undon ringkat bat ki makin la ban jit ya kita kinong yalam et tang ikinong yalam hendre mangin jit mangin long kita ki kena samla ki ba shlur ki ba shid ram ha ka jinget jungi kumbang itip hakini ki sngi jungi menta hakini ki por jungi menta la bon bah ki jing ki jing tenju kam tam ya ka jinget jungi ngila yu I ba kumno ka ja hapo Manipur baki para bangai jungi kila sya le ben ki la sya penpra ki ying ki sem ki ying mane bat kata kan sa jaru hang ne hajar la jungi namar ka rukom le jong ki tu ki briu ki ba kwa ban penshitom yangi kalong tik kumba arlais ne menshua Manipur ru kajuhi ka proses kajuhi ki taktik kile bat mentang ui ya ka jinja ka bashir kai hajar la jungi kelas dang habun ki parish habun ki institution shibit yela sengan nyatu hakpor yadhu kanaru makilas dang jing penshitom jing le ben ya ngi ki Kristan tenaga takadau ngiduai na kabenta kini ki semla ki bedon hang ne badru ki we ki semla ki ba page ngi na ki ying ki sem jongki na ki YouTube jongki ngiduai na kabenta jongi baro mangin klan ka jinget mangin long sisa ita ki Kristan ki babut yau Christ bunsin hagaji im jingi kum ki samla kum ki Kristan ki dong but jong Christ ngim shem la but yau Christ hakata ka rukom tinak tak dau tungin ya kuslai na duga tunut na kabenta kita kilat jungi in pen map nau blay paling in pen kre elade na kabenta kene kaknya kakriam ngapla hau blay bedon bor baro paria pi komen ko para bangla le pop shibun na kajing berkat na ki tin na ki kam da kajing le kled da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga da kajing le palat amar kane kabaya sa kate suti yaki angel ban kiru khoj ane phi komen ko para bandu wai na ko benta chunga how try blay jungi ublay badan bor baro in isen yangi bandala mam ikipop jungi un yalam yangi sha kajing embam jukut amen. Cristo,
ya duai. Ko blay badan bor baro bat ko tandrai jong gajing baha. To seng hakido nut jongi kajing i ya ka kerteng jong me. Ai ba ngi baro kamtam ki samla jongi ki bailum lang hangne. Ngin nang roy ha kajing ngej bat kajing ru blay. Bat ngin ri kendong ya kaba mes ngobha. Ngipan ya kane doktor ai jongi Jesu Kristus kon jong me uba emru basun syareng kat ban me bat umen sem bakun. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule baningkong, kajing pule nak kitab u Jeremia. Kotrai melapon yanga, bat ngala syapon. Melong ubakam klan ban yanga, bat mela job yanga. Ngala kelalong kajing syar ki ben baro shisngi manla ubri ulale danda yanga. Namarkat habanga kren ngadak ang bat ngada perta. Kajing le tomet bat kajing penjot. Nabaka ketien jong utrai kala kelalong yanga. Kajing syak ken iu bat kajing syak kren ben len tertan. Lada nga ong nganom kan mau syu ya u lene nganom kren syu haka keteng jung u kadon ke e hapo kadanut junga kabar hem kum kading kasakut khak hakish ing junga bat ngangya shon ban pun yaka bat ngamla syu ban set yaka kaktien jong utrai. Terwayala kimet kum kajiknya baim. Kajing pule na kashtiu Paulus syaki Kristan harum. Ngakarpa de piko para da kajing sinei ublay bapin terwayala kimet kum kajiknya baim. Kabakhuj bat kabap tiang hun ha ublay. Kabalong kum kajing mane bakan jaman sim jongpi. Wat penyadai yala de bat kane kapertai. Henry tu keladur da kabapen temai yala ke jingmut. Kenang bapin dubla ban bisyar ka kamon ublay. Ka kababha bat kabapen diang hun bat kabajanai. Kaktien jong try. Singobhayan. Alleluia, alleluia.
sya ya ki khmat ki donut jongi bandup itu ya ka jingkemen sya ka ba ulakhot yangi alleluia. Try undon rengkat bat pi. Bat piru Kajing pen banana ke gospel berkuy kat kum Matius. Kabrom kami try. Nadu kata kapor ujisu las dang ban krenshai halake sendran lajong. Ngadai ban leisha Jerusalem. Bat ban sya shitom shibun na kitemen kisan. Ki rengba lengdo bat kistat ain. Ngan sya penyap bat hakasngi kebalai ngan sami pan. Teu Petrus ulah kuat yu syarut. Bat ulah persang banya pen inia bat u. Dalilai ruem ko kendrat Petrus ulah ong. Kane kamdei banja satya yame. Ujisu ulah pai su Petrus uong. Cengai bak nanga konong pensoi. Pilong uding penkiang yanga. Namar pi perkat kum ubriu om kum ba perkat ublei. Teu Jisu la ong halai ke sendran. Lada uno kwa banbut yanga do un len yalade. Un ba yala kading pena bat un but yanga. Naba utau ba kwa ban pen im yala ka jing im un du no yaka. Henry utau ba du no yala ka jing im na ka benta jonga un syam yaka. Kan bentoy ayu yo briu ladau yo e ka pertai baro ka wei Henry udu e yala ka jing im da e u briu un ya pen na ka bentala ka jing im ukun u briu un sawan ha ka burom jong ku pa jong u bat ki angel bat un ai ka bainong ha wei pa wei kat kum ki jingle jingman jong u komen ko para ka gospel jong utrai ka jinyaro ini ko praise smo kemen ban yu i gi kena semla kumne ladagi kena semla ki poi kumne man kapor sya kamas ribhoi katno mo ngi ki ba pej je phi ngin dap ta ka jing kemen tang ba bunsin ia se kumbaja ha jing im jong Jeremiah namar ba ia kendu ke jing shit palat kasngi ne jur palat uslap bat kiwe ki jing mo kumbang ia so jing pule keban kong menen na kitab Jeremiah bun gi kena samla jungi kimpoi shi ying mane Henry minta kasngi ngi abun katne ye katno kalong ke ba sngo tenat kine ki tayo bala dep kini kata yo hi barang shu dep menta ngi don ke jinya kendu jong ki nong penyaj jong ki ying baper ki institution baper ki school ki college ki parish but ngi kawai na ki phang ki bangi ya kren de bangi kren ngi amir jumut kelong ban snap iwe ya ki jinya kendu bangi kendu ha lagi jong ki institution ne ki ying ki school ki parish ka ei kawi ka bakta yangi baro ka de ne ba ki briu ku mang ong meneha basdang jong kamas ba ki don ki briu ki balas dang ban penshitom ban persecute umong tin pareng mo ya bun ba da ka ba ki leipan ka ne ki leipan ka tai kilek pan ki census kadangut ki Katolik ki don hagen negasnong wei urang ba balang kum kita ki jingkeli mano wasnai ka ne ying mane na apio pisa ban snai ka ne ying mane kanungut ki bayo baptisma mentau snem kanungut ki Kristen temai bun kum kita ki jingkeli kila poi ki briu ki bakeli kita ki jingkeli kila poi sya ki snong ba per Nde tang haki center ne haki parish
Henry Shiki belang shnong baper namar ka jing tmu jing ki kalong ban yo jing keng kenang ba anda ka ta kapor kapoi kila ban le kumba kile ya ka Manipur menta dengan ni ka jing ma ka ba don hakmut jong kani ka jaj ban riu jungi jong kani ka jala jungi nak ta ka dau lada ngim klan ka jing ngej la ka jing ngej jungi kam jeliu kandon ke jing ma ka bakrau tang ha ka tayo ko bala dep ngatharai phi kan mau ya ka jinja hang te po retit sentar jungi po mroi ka ba penyai ki father MSFS ki don ar lai mut na saungut ki briu ki bawan security center ki le ye kendu yo padar ki ong padar ni kwa ban yo baptisma te ha balai keli benya phi wan na e penban kiwan na sentral kata kata ki jubab kiwan na sentral te ba padar kuli kata ngimla pan baptisma pi la dau paris pres mun jing tip te kis dang ban wat nia kis dang ban wat dau yo padar hadu bami ke jingi kulmar hapor dit sentar po mroi ke jing mu jung ki galong ba pada pen baptisma ki kin sa shon da ke video kin sa ong ba ke ne ke de ga force conversion ke jing pen baptisma jubor Tikum kita ki berok kija, kila setang benja. Wat ang ni hasan tar jungiru. Dang shen. Ki briu ki wan ki kli nga ki ong. Kan ngut inong hikai ne ki don. Ngong kini ngi ai jing kenya ka sarkar na AP1. Peni ngai ka ID jumpi. Tiki berengem yang ki ong. Pim kwa ban ai ngi ta statistics up hadin situ yo wartayo. Nginwan da ke parti nginwan da bun ngut kiong hukum kita ke jinjam di tang yut center bun bagi institution ki bala syak berngam hak ta ke rukom ki bala syak penting hak ta ke rukom ki bala syak penma hak ta ke rukom kinwan syak ying kisem jumpi kinwan syak kinong kisnong ki tau jumpi ta ka dau ngakeli biang ke ju ke jingkeli hadu kenno ke jingi jungi ka scam hadu ke jing kenno ke jingi jungi kala su tit hau kres kini kita ke jing ki ba ngios ngo meneh ke jing pule ke benengkong na kitab Jeremiah. Jeremiah ru sya sipun ni kini ke jing hoi ublei ula tung yu benlong utau prophet. La ong yu medong prophet. Wong ngam nang pan kren ublei ong em ngan sai ya kaktin katlik heme menang pan kren. Batalor kataru aba u Jeremiah ulei chikisnong kitau kibreu ki kren ben yu. Kibreu ki keli yu. Kibriu ki mngej yu kibriu ki penshitom yu kam tam usim upensitom ya Jeremiah tak daw ngi sngo meneh ka jing duai Jeremiah wong ko blei belei kumne mela phon yang a wong mela shet yang a mi ong ba men le kata andre men tapej borok kibriu ki ben yang a borok kibriu ki le ben yang a tang bahaka bakadu ngi so thu kumno ublei i no ya Jeremiah namar bau Jeremiah ukso ubat haublei kajinja Manipur kaja namar bun ki Kristan jungi kim kso kim bat haublei habawan kejing sya penshitom habawan kejing habawan keding pena ngim kwa ban kso haublei tak tahu ketu kejinja kanja Bat kan jaru komen ko para hang ni hasnong hatau jungi ha jala jungi lada ngabat pi ngimle kumbele u Jeremiah ngim kso ngim bat ngim su thit hau blai lada ngim kso ngim bat ngim su thit hau blai kan ja kumja Manipur ngam tip balai kene jing pule ke ban kong mentak sengi marka gospel ru ngi yos ngomene u Jesu ong jaru bang ba ela kading pena umla ban long nong put jong ata kamut jaru bamla ban pediang yakini gijin sya shitom gijingir ki ben gijin sya ban ben mdeu nong put jong hapuar ba dang shim kelas syapang kini ki kat south li ki jaka ki kat south li ki station ki jaka ke bau Jisu sya shitom ban poi shalom Calvary kanong hikai ka nalapoi haka jaka ka basau kanong hikai ka kli
ki kena school ko ong pitarai kumno ke e kama u Jisu bat kamaria ki ekren hak por baki kendu hak ceka ke basau don ki bejebab kumne don ki bejebab kum tai don ki bejetu tak jokes ru ne goi ke kena ka jubab ko ong ngatarai kamaria ti suti kami peneng ko ong yo Jisu what give up what ino bak bek yang tuding pernah hadu bupian poi sekal bari what ino yang tuding pernah bak bek cedu sekal bari namar klaim ke jinsya sitom menem yok borom ngoi rasai ke ditang jing perkat jong tak kena Henry na ka benta jong abat jong pi kadi ke jing hikai ke ba krau ba kata ke jing kren jong ka kena u Jisu Kris u kun jong u blei ngios ngor ke gospel mene updiang ye kan kijin sha sitom ude ukun jong ublei ha kijin sha don kam la dau ong em ngam kwa ye kan kijin sha sitom ye kan suffering ye kan kijin pan ben ye kan kijin sha sempat ula ban le ude ukun jong ublei ula ban le kam pelau ula pen im ya ula sarus ula pen mipat ya ula sarus ula pen koj isipun ki bapang ula ban le tang pa balei updiang ye kan kijin sha sitom ban tu ingai pi komen ko para ba klem ke jinsya sitom nginum yo e kaburong nak ta tahu ke jim Kristen jungi kalong tik kum kene kapisanar kebadon arliang kapisanar lada don jing to tang siliang don tang tu ka dor jong kidu kising pinung laan penon kamnya ka don kam tu siliang bedon tu nambaru sitangka ne artangka Remut ke jim Kristen jungi sya siliang jong ketu kapisanar kadai ke jin sya sitom bad ya siliang jong ketu kapisanar kadai ke burom u Kristen neki Kristen ki bayalap tang syapang ke burom jong ke jing long Kristen kim dei ki Kristen ki bayalap ke gospel ke basisha namar ha ke gospel ha ke Bible jungi la thot lut na dong sedong na du ke jin sya sitom bad ru kaburam kane kapan isai ka kedosai ba ke jinsha sitom ke jinsha ban ben ki dei shi bentana ke jim Kristen jungi kata ka bangi osmo gospel bangi pule menta ka sengi habau u Jisu ya tu elaki apostoli ke sendran uong ngan lecha Jerusalem ki breu ke sa ban ben nga ke start ain ki sa ki ben nga ke sa sempat nga ngan sa sya peniap andre ha ka sengi balai yang sa mepat u Petrus ule start uang nginum sya kita ke bro banjai me kumno men sya sitong me deu kun jong blei me deu mesaya tak dau Jisu uang yu me deu ding penkiang na ka benta junga mem tip ngadai ban sya sitong kata ke jing jong Kris mat kataru ke jing jong Kristen tak dau ha bakini ki bro kinwan ko men ko para ngan ong yitu lupa ngam de mangai tu lupa ngan ong lupa pi ye kene kijing kinwan kijing sya pan ben kinwan kijing sya pan sitom kinwan ko mangyo sungo ke gospel Henry hadin ju kini ke baro in yo e kaburong tangba kumno ngin yo e kaburong kasih tiba ar jong Paulus apostol syaki Kristen harom kabangin ang syuda pule mendagasngi u Paulus apostol wai ngi kijing hikai uang kumno to pen yasrim yalade an pule nang ne to pen yade yalade om bat kene ka prathai Henry to kaladur da ka pen thmai yala ka jingmut kum ukres larangi pen kaladur yalade bat ka prathai klempep habasyit kasngi nginum pojinya sang rangi penyedai la dia berkepertai haba uslap wan nginum poying meneh habangi penyedai la dia berkepertai haba don ke cricket match nginum lek mas lane haba don ke final world cup nginum lek dua rosari kata king ke pama nak kata kenau Paulus apostol uang Henry do pen keladur yala de hakajin im jong ukres tak kabamut ngihap ban lek sa Jerusalem ngihap ban ba ya kading pena namar kita kidai kilat kiban penpoy ni
siya ka burong jong ka jing mi pan en ya ro yung Jesus Christ junom la junom amen dungin ya yang nang imply na ka jing Jinduai kiriu ngai tungin ya kerpal yo bleu pa jungi uba pensyai hau Petrus ban pla yo Jesu kum ukun ublei tungin ya kerpal yo bleu pa jungi uba ailat ya ka jin shitom ban hiar halor ukun jungu bat u ailat ya ka ban kta yangi wat haba ngi I ya u kajubab jungi kan long ngi kerpat ya me kotrai Ye kerpat ya me kotrai. Nang bentau pa bakui jungi bishop jungi kiling do bat kit kis banginduk yang ya kajing kelui mensim bakrau ya kano kajing shem jenjar kapawan haba kisharai ya kilang rot ni kerpat jeme kotrai ni kerpat ya me kotrai na kabenta kane kerempe Kristen jungi banginduk ya kitlem ya kajing shem shitom jong kiwe pat kumba Benjab bak markel yang ya geding pena. Ni kerpat jeme kotrai. ni kerpat ya me kotrai Na kebenta iwe pa iwe nangi. Bangin im hagajing im paman kasngi. Kan long kum kajing terwa uble namar kajing ik pa kajing isen e jongi. Ya u. Ni kerpat jeme kotrai. Ni kerpat ya me kotrai Na kebenta ki Kristen ki baladuk ya kajing ngek. Hagajing tenyu ne kajing banbeng. Bau mensim untuk penklain yaki bat but biang ya Kris. Ngiger pat jeme try. Ni kerpat ya me kotrai Nag benta ki briu baro. Bakin dup yang ya Kris. Mau bala pan penkela spa ba jing pen im jaga jing sniu jaga jing jenjar. Ngiger pat jeme try. ni kerpat ya me kotrai Kukpau bah beneng ukun jong meu Jesu ulap liang song bahaya ka jinsha shitom bar ya ka jinyap kenang bangin du blat im
to ai bangi ka jing shai ba ka jing to ai hangi ya ka jing shai ba ka jing klein ban tip ya ka mon jong me ban sha da ka jing kemen ya ka no ka jing shitom ni pan ya ka ne dau kres utrai jongi Amen. Wai komen ko para ba ka jing kinya jong ba jong pi galong ba pliang hun na khamad blei ko pa ba don bor baro To try pedang jiknya nak ti kejung pi na banta kejuro pram kerteng kejung u kejung mentoi ni batia balang buku kejung u baro kawai. to ai ko try ba ka ne ka jing terwa ba kentang kan wan lam hangi ya ka jing ker khu jong me bat kan pendep janai ya ka kam jing suspa ka ba mela kular dau kris utrai jongi Amen. utrai undon rengkat bat pi Rengkat bapiru. to ken tiu ya laki dot nut Ikan tiu ki shau try. to ngin ya ai ngu yo try ken rat ublei jongi Kasong hok bat kade. ko pa ba don bor baro bat ko blei bam jiu kot kasong hok bangin ai ngu ya me man ka por bat man ka jaka dau jisu kris utrai jongi lengba ka ding phna bat ka jing mi pat jong u kris ula pen iem yangi na ka pop bat na ka jing yap barula khot yangi shaka burom ka ba pen long yangi ka jaj ben riu ka bala jit ka jaj lengdo ka ba ken jamen sim ka jaj ben riu ba khuj upai jong blei haman la ka jaka ngi pen benai kamba jong me namar me la khot yangi na ka jing dum sha ka jing shai ba pen iem jong me ti namar kata lem ki kun hun angel lem ki pat ba beneng baro ngi pen benai ka burom jong me da ka bayai ruai shisha melong upukuit ko try ka tamay jong ka jing kuit baro namar ka tangi kerpat yami to pen kuit pen kentang ni kidi jing terwa jongi da ka bapa iu mensim jong me kum ka umjer halor jongki makindup kalalong yangi ka med bat ka snam jong utrai jongi Jesus Christ
Hakapor baladino ayu ubadala kamon sengau ba ula pediang ya kejin sya shitom. Ula shim yau kupu. Pada keba aingu yame. Ula kedia ayu ubad ula ai hala kesendran uong. To shim bato bam na kene pi baro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya keben IT na keben ta jong pi. Hakajuk karukom andala laya bam ula shimi kuri pada ka baingu biang yeme ula ay ka halake senran uong to shim batu di na kene phi baro namar kene kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka bentai jong phi bat na ka bentai ki babun ya ka ban map ikipop to le ya kene ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin ye Kata sembagi mamyune upu Bagi dirakan kakuri Ipendra kajinya trong ikutrai namar kata ngi ka pen bentai ka jin yap ka jin mi pat jong u ngi terwa ha me ko trai ku pu jong ka jin im de ka kuri jong ka jin pen im ngi da ai ngu ai dem namar mela nyo yangi ki babit ben yang khmat jong me bat ban shakri yeme ta ka bas ngorit ngi kerpat yeme bangi ki bayo benta ka met bat ka snamu krez ngin long ba pen yatali ka way down men sim khoi to kan mau ko trai ka balang jong me ka bla pryang hasat lak ka pertei batu pen janai ka ha ka jin ye rengkat baru Francis ukpa bakhut jungi u Victor Bishop jungi bat baro kilingdo tokan mau lemru ye kimen ki para shinrang bat kentei ki balayo thia da ka ba kramen ye kajing mi pat maria baro ki bala khlat no ha ka jing isn e jong me to pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isn e ye ngi baro ngi karpat ye me khnang barangkat bat kamaria thesoti bakhut ye kmi jong ublei u Joseph bakhut u kurim jong ka ki apostol bakhut bat baro ki ru khut bala pen song bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit ban yo ban talem ha kaching imbam jukut ban ngin ya ro bat pendon burom nyame da u khun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u ble u pa badon bor ha kaching long ko we jong u men simba kuin baro ka burom bat ka jing ya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum yang ngi dong nong pen iem bat kumbala hikai yang ngi dagak tin blei ngi nut ban ong ko pa jongi ubah beneng kan long ka bakhuit ka kerteng jong me Kan wan ka hima jong me Kan long kamon jong me Haka kandeu kumbah beneng To ay ngi minta ka jumbam jong me Kubahala kasmi Bat tumapi ngi kirang kang jongi kumbang yiru ngi mabi ki belas ni rawali alam ngi sya ka tin joy Henry to pelaj ini nak pesniu to pelaj ngi kerpat ko trai nang jing sniu baro ha ga jing spon jong me to a jing suk jing san ki sngi jongi knang bada ga jing rab a jing isn e jong me ngin laj boro bor na ka pop bat ngin yo jing ya da na ga jing janjar baro kat bang idang ap kme lenti ya ga jing kremen ba khoit bat ga jing wan pat jong nong pen im jongi u Jesus Christ Amar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor pat ka burom junam la junam ko try Jesus Christ me upal ong ki apostol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jong nga ai happy wat pe ki pop jongi Henry ya ka jing nge jong ka balang jong me but ha ka jing subon jong me to ai ka ya ka jing suk ka jing yetali ka we ka kum ka mon jong me ma me u ba I mur bas ni shar junom la junom ka jing suk utrai kan don borobor ringkat bat pi Ringkat bat piru to ngene terwai ka dak jing suk iwe pan Angin no kipa ka
kami ubakit noi ki pop jong ka perthei suki to ki bela khor shaka jing khawai jong kun lang brod ko kan rat mlong mai chung hok mai rum po ka ying chunga Henry Ong dan yen Tim kami Sim sim Chunga dan Sukhya. kamet bagas namu kris kan ringi sha ka jing yem bam ju kod amen Dream
ko kapa kayu karis kabangila le niam kapen ken mau ya kajin sha shitom bat kajin yap bau kun jong me ula sha ban pen im yangi ai ba kajin yo benta lem da kajin kemen ha kajin sha shitom jungu kan yarap ban pendep ya kajin pen im jungi bat jong ki men ki para jungi ngi pan ya kane leng bau Chris utrai jungi utrai undon rengkat bat pi Ringkat Bapiru. ublei beden borboro on kurkuya pi bet ya kajin tumu babha jong pi ukpa baru kun bat umen sim bakoi Amen. to ya leit suk kamas kalawai Yesu ya ublei sim bakut Kumbak lalang menengkong kumjum dapat bar bor junam la junam amen. ko den bakut tamu Jesu Do isen ayang ko i. maria ko kmi ko ron apsing kon Kristan Tadwai na gabanta jui jui. hakarteng Bawat kun sim bakut amen. enye ro yo Jesu Christ Junam la junam amen.